Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kat bagi syong kitau hamairang civil subdivision ki kenja namar ka jing penterikam ya ka weekend lockdown ki volunteer ka syong Pyndengumiong pan ha ka prater ujembang arjar arfue kilami ban Synreit Dawai ya ka Langstieh ki jaka yang kali bat ki jaka baju ya lompat ba kum sibenta bente lakam ya ka jingpur stad uknyang jingpang COVID-19.